kawai ke jing tho bat kawai ke comments ke bala comments ha kawai ke video jong ka jingwan hier jong u menteri rang ba ke jela u konrat ke sama Sha Smith ke ba ongkum ne hadu kan nemo ka bo jong ba arden kum unoi lam ka jai khasi ka ba chief minister unhap rung bat rung dukan sha namar bating palat yau ba arden hau arjar arpe perang ba arden ngadai unong kersan ba lambor bat ngayoi ya pi ba pi tresitom keleng kari kasi ban leit pencai pai ba namar ba pi ya ka pateng ki kun jongi banwan kumta kalakta ya ke jimut jemberkat jonga ban hap hi shau khasi ban ailat bat ban long kum uchi punistar khanang ba anda ngila leit no ngin i haga kti jongpi ban ai ke jingsngan ya kilong din jongi khublai sibun kane kadai ka comments kapala comments da iwei I nong shong jongka nong krim constituency kapapan pau halor ka jing wan kha jong kinai lam jong ka seng NPP bat kumju ru ka jing wan kha jong u menteri rang ba ka jela u kontrat ke sama syapo ka nong krim constituency shu sa ka wei ka post ka bala tho apo san social media bat ka bala pen pau halor ka ni ka jing comment jong ini ka ba ongkum ni ka jing it bat jing shane ki pai ba ya ba arden ubri ubaskem kanong rim bat ubaya da kalenti ke babet bat uba jupulut por ya kapor ban hikai ban pensyai ki pai ba keleng kari khasi ban palong ya ki ba yele persya ban thawi ki lat kilenti kumno ban penklet no ya ba arden bat ya kanong rim jong I tang ba kan ma ba ki pai ba kim dai shu ki bi ki kan ma kleu ya kato ka jing ong jongki ba ki chupen bi man ka sansnem ya kinong thepwot menta la dai sakapali ki pai ba ban penbi ya kini ki bejumlin ban penbi man ka sansnem shwa election hangta pinsas ngeu thu ya ka bo jong pai ba kumban chupen kan mau ba dang hakini khindet sngi baladep menteri rang ba ka jelau kontrat ke sama ulahir Smith ka baha bapo konong krim constituency kum kadak ka jing kendu ba sin cibanai bat ki pai ba ka jela kumta kalami kene ka jing penpau bat kum juru kalami ka jing kren sharum shinang namar ka jingwan hiar jongki noilam jong ka seng NPP khamtam u kontrat ke sama bat ka jing hiar jongki kha syapo ka nong krim constituency yo lese ka don ka ai shalandet nak bentau usnam arjar arpe pra shwa ke election